Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Yaga music video keblai kerteng ke nongrem on sa pelak peba haka sengi balang ke arpa nyotre unaitung arajar arhuar haka YouTube channel keblai kerteng Mark W Nongsit. Yagi kentien jom kini kejingruai la thok du Mark W Wilson Nongsit bat la ruai hidamu. Blake Pibaro, kerteng zona di Mark Wilson Nongsit, but ngashong asa hakashnong maulai kanton masa. Yakini gajingruai kanong rim nga tho house nem arajar kat kandai, but hakapor nga tho kini gajingruai daga banga pensyong nong rim limba ka jingyat lenti ka jingim zonga shimet manong no akti nong way through my personal life experience kalau nga pensyong nong rim hakata. Di bat hakapur bang thok ni jingruai nga khlem dan hire kum kata ka jingmut ba ong ba ngan pelat pet ba ma di ngamdon kum kata ka jingmut namar bang thok ni jingruai nga thok hakapur ba ka jingya ni ti ka jing jonga kalong hakapur ba kham e ba di ban shu ong no akti nong we was in one of my hardest times in life. It was one of my hardest times in life. Di nakata-kata ko po mga thoro ngam syamdan kum kata ka jingmut ba ngan pelat pat ba ma namar ba nga jus ngutenat bangan tho jingruai bangan channel lani bangan ong no bangan keren ki jing sngo ki jonga limba ka sur jingruai la kolong ha ko no benta jong ka jingya ka jing jonga tadang ya kendu la ki dun kinu ki jingya kendu ki jingya syam ki ba compare nga jus ngutenat bangan tho ha ka jingruai di hak tu kaporu ngato ya kan gijing ruai ka kerteng kanong rim ngin sia krem pang gijing ruai hak por ngato ngin gijing ruai kolong kumta ngakwa bangan channel kita ki emotions gijing sngo ki jonga limba kan gijing ruai ti ngakrem dan kata gijing sngo bangan kata gijing sngo dan kamangan pelat pat ba nri hadin ba ki perlok ki bajam jonga ki bang kham long ye jan ban nga nang ta ki bahing sem jonga ru ki osngo kan gijing ruai ki aimen sim nga bangan pelat pat ba lemi kan gijing ruai namor ki ong ba kini gajing ruai kam keren tanya kajing im jonga shimen ndri ka keren ru yaki kalong kum ka jing aimen si miki kalong kajing pen ken mau kajing pen kendet ben rio ha kajing im jong new brio ma ti way hadin way ki aimen si bet yang akum tamo bangan pelat pat lem namor ki ong ba yo le si kindang ru ki way ki ban la ban penyedai lang bukan kajing ruai ka bala ban kajing kerkui ki kajing yarap lemiki kajing aimen sim lemiki ti na kata ngala ngayo ya kata ngayo ka onong no kata inspiration ki kata kajing aimen sim ki yang bangan plat kajing ruai ban sadon kata kajing ya kani kajing temu bangan record bangan penmi ya kani ka jing ruai di nak kajing yakran hi kum tabat ki parlok ki zonga nang ta ki phing masam ki zonga hi ha ei tlong jing ngen bat spa kamen si hang nu yo jing jata kanika jingruai kanong rim hoi namar ngato akhtin khasi ti ngatharai buna pleng jung yong ni smung thu ya ka jingmut jong ka jingruai ti long re khndiat banchu kran no banchu batai banyak kran chipang ka jingruai kasur ka ba ngakwa ba kanika jingruai ka ba ngakwa ba ngan kran ba kanika jingruai di ka khubor ka ba kanika jingruai ko lam kalong ba bahkan penken mau ini ya kata kanong rim ka batik kena kanong rim ka bas scam ka jongi ti namar ba bunsi na ka jing im ka jongi brio ni persang bangin wat ya kata ka jingsuk ka jing im bat bangin yo ka jingsuk ka di tang ladang yo ya ka nongrim ka bati kena ka jongi ladakan nongrim jongi ka scam ka terai ka jongi ka scam ladang nim syami ka nongrim ka bobyang ka jing im ka jongi ka shu phalo kalau ka sha padai kum ba sha padai i ong ka link klem umaji banong no mo ha ka duriau ka sha padai sini satai long kam scam ka nongrim rela ka scam ka nongrim ka jing im ka jongi ru kalong hakti mo ong kalong stable kalong kane kalong nisham ka jing suk ru ka jing cha thai ru
ti kini kajing ruai ka keren ya kata namar bun sini ladang imlap ya kata kanong rem dia kajing zumbi hakani ka pertai ladang imlap ya kata kanong rem ka babiang ka batikan ka zongi ni syale ban penihap jubor yel dia bat kani ka pertai bat kirong pong jong ka pertai ban ong nok timi bangi persang bangin blend in jubor, we try to blend in bang isu persang jubor kin bangin penihap jubor bat kani ka pertai nrei nyimsem jingsuk pat namar katu kam di kanong rem ka batikan ka bas kem ka zongi ti ke ka pangakren ni bagani ka sur jing ruai ru kalong kajing pen mau yanga ningkong bat kumju ru ya ki ban sngap ya kani kajing ruai ba la kata ka bang niwat la kala de ni em ka batikana ka bong ra jing sok ni lada ni sung thu ba kampat de ka batikana kampat de ka bong ra jing sok ni pungin yet ngin khmi thu ngin khmi kham satai kham sak mat ngin khmi bha ngin yet bha hadu bangin da shem ya kata ka rai kata ka telong jong ka jing sok ka telong jong ka jing kemen ka jing mar ka telong jong ka jing sok ka jing kemen ka jing ka de na ka rai ka bas kem ka jong kata hi ka we bangin yo ka jing ja thai ka men sim ba ka jing ma jing berkat ru ka ban rai ka jing bha jong ka lasai ya ka jing im ka jongi hi ti kata hi gede ka ba ka kani ka sur jing rai ka keren bat ngit scam ba ki nong sngap ba gi sngap kani ka jing rai ru kini yo ya kata ka kubor ka ba kani ka jing rai ka wanlam ka wanra ai nong rem kan long nu mau siang ka jing ben di hot ngam la kem da ai kuple ya baro ki ba la yarap lem yang alim bak ni ka jingruai la kalong nadu ki recording sessions jong ka music audio ru nang ta ki recording session jong ki video ki bale don ktilang ki bale yarap lang yang nadu kini ki recording session ba pair bat kumju ru ki ba la don ktilang ki bale yarap lem yang ban poi shedu shuni kani ka thong kani ka jingjob ki balai rap lem yang abang pasal dulu ni ke jingjob ki balai dan mental lem ki bahayang hasan ki jonga ki pekerjaan yang ki pakhna ki mekha ki bahayang ki jonga ki bat ki lok ki joru ki bait bathoin ki jonga ki balai rap lang ki bala ya dan mental lem ha kani ka bental kalau ka music video ni ka music audio ngamla ban share kerteng lo di baru ondre nga ai kublik kulum namar bala lemdak ladak mdi ke jing yarap ka jongki tharai ngan poisiru ni put bangan poisiru kani ka jing job bangan yo ban plat tak bai kani ka jing ruai ti ka ba kham kong san pat kadi nga ai ngu yu ble namar ladam de na ka jing kerku ka jing plila ka jing plin ti jong ble nganum lahi watang mangan sedang lu ya kan ka jing ruai long tang watang mangan sedang ban tho ban ong no watang mangan sedang ban tho ni jing ran nganum lahi la da kam de na ka jing plila ka jing plin ti jong ble ka jing kerku jong ble ka sap bo ble wa ngati nga ai ngu yu ble ya ki jing kerku jong pat ladar nikat yang bat iki ka tim baro nadu ka hadu nadu na studio shadu ki recording session jong video ru ladan dekat belakar ku yang abad ka tim ru baro nyilala ban pendap ban penurlong ya kini kakang ti kaburam kolong show play ki baro ban ku ju ru katahi kajing tumu ka bakong san ka ba kajing trang jong aru kolong ba ki nong sngap kini kajing ruai kini osmo wet ya ka ba ka kubor kadan ban keren kadan kan mangi bat ngada kermen ba kanong kajing rap lem yang abad yang hilang baro kanong kajing arab kajing penken mau kajing ai men sim lam yingi habangi smap ya kani kajing ruai di tangkatahi kude syukun